Nakitlong kari kasi. Ngiwan lam siya pi ko sngur bakhuit parpasngam. Ka beats aqua. Si postnem dang yai pinja sliang. Ka jingpun kre ye ka lempung ban riu ki khun samla ka sengki lang sengsi sengrat ka banlong ha ka chnong wa nongse soyong circle ha ka khatsau bat khatsantrik urumpang arajar atun riu kala ya cha na ka nong kit kam jong ki khun samla ka sengki lang ha ka pratrik urumpang arajar atun riu kala her sha ka chnong wa nongse banjurip ya ka ni jingpun kre ha ba jingkren u president ki khun samla ka sengki lang u samla kerpat serti ukhot bat weri ki khun samla ki long me ki long kapa ki ma ki wo ki badon ha kan yam kasi nyam tre ba ki shimanta shirhem chakni limpong ju ki khun samla kadba na kaleng president ka seng kasi thain nongse urang ba kampar shabong la panpa ban na kaleng ka seng kasi thain nongse kala treshitom ban pinbit pinbyang ya ka jingpun kre nagam da kani limpong padu kuntu yi ki parakor ki parakha na saudong ri ki laipu siam khana doloi ban shimanta chakni limpong krang bakan long ka ipu ipeng Lupan pauru bah ka pai de bagi nong wan di jing di nakaliang ka seng kasi tha nyong se kanum sha satya yagi bom de khasi pan wan di jing di syakate kelempo tas ngeu le jes ngeu yo play da kijing lam jong play yang ni ta hang ni ke por ngi wan nakaliang jong ikun samla singhilang ban jurip pe jaban jurip ya kini jaka ban long lempung da kumbangi latip de kalempung ban reu jong ikun samla singhilang tangi yawan dekat bang bat isketri bat kinong ilam jong ka soyong pelun ni barak away bat ki nong ilam jong ka sengasi nong se ngile ya pe ya ki parking ni ki jaka ban pelong ni lumpung kalong ka ibit ka ibyang kala pen krek kala pen jai cai cekmat ki kam hile iru ngilan liang ki pandal bat ki stage ngile ya pengkrek cai ki kam nado ki surok kilenti yang jong pai ba banwan ha ta kasngi khatsau khasandring men jong ka government hi baro balki ya shimkhia ban penbit penbyang ya kijigidon kam jong gelempung jong nusnem arajar arpendrew dan liang jongi ku kikun semla singkilang ngimyo ban ong ki henry tangjis ngongu yakinong yalam aduk kinong yalam snong mat kinong yalam jong kini kithain kisang singrai ta nagliang jongi kikun semla singkilang ngikot ngiwere pi ki kun jong brinyo trip nyuskum jong ka rilai bus khat ar loi kamtam kikun samla jong ginong batkam jong kikun samla man lagi tenat sangkasi singrai kinyawan lang pen aibor aimsim kenang bakan long ka niglempung ba ipu ba ipeng bat ka ba songkun songkia namar kani kelempung kawai ka ba pelum pelang ya kikon samla jong hi jong ukun jong brenya trap nyoskum dan nagleng jong aku presiden ngalawan pe ngalawan jongo wan jurip ya ki egi kambaro ban penbit penbiang shwa ban poin niglempung tangayo ikat keleng jong ngayo iga kam kala ya cacai ta ai ba ublei unang yedorkat bat kini telseng bat ki tradisional bat ki thain hibrok kawe sore ka thain soyong pelun ba kanlong ka dikelempung ka bajob kamtam harus nem arajar ar pendeu tangata nak leng jonga kublei sibon baro lengba kene kelat patai kubor kalong ba kini ki prasang chane stan jongi kilong prasang badang yabun kajing don brio chakne ka than ka dong jongi namar ki ma pelong ya kene kelempung lapdiang da santli kita seng lengba kini ki santli kita seng ni form ya ka wei na ki ka seng ka ba pelang kini baro da ka ba nyai kerteng da ka seng kasi tanyong se lengba kane ka seng kasi tanyong se pa tangi pdiang ya kane kelempung te kumta hagini ki tanjongi jan baro ki pararuseng kamduna ya ka aspa yeng ki pararuseng ki badon sya kane ka tan jongi hi brogoi te ngakarpat di parkor parka sengoba bakini wan sya kane kelempung namar kan long ka pentingan padai men sem lang ya parkor ki parka jongi ki badon sya kane ka dong bat sya kane ka tan sakoi padanga syukwa ban penbenalang ci parkor ki parka ba karukum di jingdi ladadan gino ki pararuseng na ki wek tenat ki banwan ban di jingdi kum ka sya ka ja te soba ban ya kendo ya kinong yalam jong kane ka than kanang makin patai ya ka dor jong ka jingpam kamtam ya ka sya ka ja te ngimyo ka jing patai ka bakam dia na ka seng te kunjurung ni kerpat pat ya kini ki parcela ngim sya makin wan ban di jingdi akane lempung namar ba akane ka jaka jongi kampon hi ba yakini ki prio badai ki parcela nyim jusha
bakin pelong kano macing kayi lan ne kamai akan eka jaka dong jongi te tang lai ne nga karpa di parkor parka bakin ya snok tilang bat kinong yalam jong kan eka than ka dong kenang ba kalempong kelong payat bat kapada nam don buruk. Get bored and hungry, come put our minds to rest. Need something quick and easy, got no time to wait. Something delicious, something different from the rest. It's so delicious, delicious. Wanna get something yummy, just get some yummy. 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 Yummy Noodles, the perfect snack partner.